Ngi halor jungi hakmat jugani ka tuan ni labo ia kani ki ong ki Advent read but ki candles ki mamati jong ki kre jungi ia ki jiwan jung trai dan sautali ki mamati kadigas yang ki saut sngi utrai jong por Advent yak Bangladesh kawai man sngi blay but man ta sakawai mi thang mamati bahar bat kumta keter adu katayo ke pasau karong ji mamati gidei ki purple arteli menta bathang bat ya yo pink ngin sathang ka sniu tribe one bat yo bali bat insya de banbu de bali en sathang ha ka sni try ke pasau jok por Advent kabayeng yaki lai lagi sautli ki ko Jisu lawan ra bat kata kalong ke jingkermen meski try beladep ke jingkermen ban mentag sngi ke jing ie siu try ke basawan ping ke jing ke jingkermen bat siu try basau bali kedai ke jing suk ya ke ba ngi ong gini candle bagi dei penengkong de profesi candle ke jing kermen bad baar dei Bethlehem candle ke jing ie bad balai dei shepherds candle dan ki nang ablang rod ki bomati juga nang ablang rod bad masau dei jongki angel badehi ke jinsuk ke magila ruai te gini ki bangile apa balang jingi ya ki bagi way ki Orthodox Church ki don ki way bat ki jaj mamati ki bade ki jangam bat kum ta tete ki way ki jaj balang ki le entah kim don ke jingmot ko syai pen re ngi tip bagi em kum kun Kristan jong ke jing kermen jong ke jing ie jong ke jing kermen bat jong ke jing suk ki bong Jisu lawan ra kani ke perthe hage jumpule ke pementak ngi yos ngau ya kata khamtam ya ke jin kermen kum ki kun Kristan ngim de briu ki ban do jin kermen khamtam ki kun Kristan Katolik kun Kristan Katolik ki de ki bayo ya Jisu ba em khamtam haba pediang ya hage Eucharist bakot ipediang yu Jisu ba em tinggi di ban em ngim dai syu ban yam hagar kom im Kristan di jungi ngi de ban long abadon ki bajia ki sem jungi la bandar ke jingcia bas musi ke jing per jumot ke jing wan lu shop ke ka jing snewbok laga de hakikam ki jamat kuwe de ru ngim de ban shayom ngi de ban tip ba ublay uyeng lang rengkat bat ngi bat uay ngi ya kata ke jin kermen ya kata ke bor bangin kermen kumalong hi naka kitab jong Isaya betul pa kal nong pasopel khot lai puwe jar ki bakermen hau trai kir sayo bor thamai isa sei thap niang kum ki pukni balik devan mare kinom thachu hangi ki kun Kristan Katolik ngilong kum ki pukni nama bau blay sakit yangi saya lam yangi haka jaga ke jemu but kane ke jing ie ke jing kermen ke jing ie ke bangis rakhe hagan asnu blay habang Indonesia ke jing ie ngisa pet ki berkhoi da ke jing ie la ga de haga jing em lodi ngisa ie nantong irati ngisa ie ki wei ngisa ie ke balam jungi ngisa ie ke ilang salang jungi kene kalong ke jing ie ke ba ukan rad ukwa yang ai pi bangin don but kumnu ngila ban yo ikini ki baro kumba kita ki beriu kila lej syari kenja bani kendu yo yones
ngiru ngide banlei syari kenja ngide banlei syari kenja bun sien haga hom ham haga jing bun kam bad haga jing mare na mentaki e jong ni perthei ke jing wat bia ga jing non kam kham tam man pendap pen biang haye ni sem ni kelet ya kata hari kenja tapi baik ya ga jing penem jong jisuru lasdang hari kenja haba ya perlu layak harut nong hari kenja di lakha harut nong ha Bethlehem unang yalap na kabanta ban patkre ki jinwan jong jisuru ulasa amde hari kenja tang katukan ipon bun musnem ulasa anta ula embat kemariang ula hikai ya kemariang de kabaya tu yang IP bahwa bangin lei ha ka jing kerja jung ka donor jungi lengba ka jing duai lengba ka jing piet ela ka jung ka mensim bad lengba ki jing penbet ela ka jung ka jing em kumbau uyanes ulakhat ya kita ki beriu ki balawan hau bagian syak baptis bagian kala ka pemot kata kalong kajing khot ye yang ai phi ha ka ni ka ayom ha ka por ha ka novena Christmas ngi lung do ni sa syong na ka banta kajing penbet jong phi man penlong ya ka jing em ka phi kata kari kerja kajaga ka pin kmiet la ka jong ka mensim ka pin ai no ki pop ki sang phi hong jisu syem kabu ko Pakistan bi e ni ka ayom bani gendo yu blei ban ai lat yu blei bau pe ya ke badon po ka jing jong phi banduk petkela ya ke jing ko jengi kata ka sing oi ke basai ha ka ba yau jisu en sakhanta ngihap penlong ya ledi ka ri kerja syua kenang ba yau jisu en khanta hendai ledangi long kum kata ka ying basa haba kibriu kila wan batnyan ha ka babun sin umton syu ka kumaong ha karti rustur ki bawan ha po Bethlehem ha ka por ka bagade gas por chom jing kemen kile syat ki kemen kile bam kile ti lepep don ki balai bu ai ru don ki balai syu syat kem ran ru ma don tip ne jisu don jakarta ya jisu don jakarta hakabadon kejing kenja hakabadon kejing snauret kadang kejing jenjar hari sitom hangtang syam yau prai tekat bangi penkre jadi nak bentakan ni Christmas ngas ngau ban ong ba kum ki kun Kristan ngina perkat ba kum no ban penkre oi ngien penkre nak ba ai rong ai rup ki yin kisem menien ngalei ban ai sakramen ye ki ba yaki bapang masjid hoding menkong banai bat menin isyam badon ki yang isam ki la korek ki ban krek ban pusyara bat ai rong bat ta tedet don kam betul badon kam ru la si ban tiet ki jing tiet ki bat mai ban ai ban ki la ta ki jing riam lagi ban sanjur dan pelan kuno banyak baham di berkum tata-tata. Henry kadang kejing khot ke berpang por Christmas kadang ke por jong kejing ya samlem ya ki pengidon ya kata kejing lais nei kejing island kiwei kejing samlem kiwei ki bakam don kam em kin ngobha ban kin long bajis bon mesin ban amdai tangi bakam don kam em ki bom don eru hala ka jong ka benta laban ai tapi ai ka teng ju jisu kendiat labiang ngilong ikna ki bawana Sunday school ba hangkat praterik kebadi ka sengi bangin nyale kemen Christmas ku ka Sunday school ni sabu ka we ka syang ha ka ban hien penok ya kata kijing ai jong piu jisu kijing ai jong piu jisu bangin li ai ring beduk hagi kena beduk lesi bad kiwe de ki jaga ki sister yo sumar ya kini ki beduk ki betemen
namarba ngebi kai kum ki kon Kristen ya kene ge we ge jikan kata ke jing iye ke bangi puson man takasngi haga ni thang yau ni momati bar kai thu ingi bakata ke jing iye kadai banong ke basida kadai banong ke basmur amne ke jing iye le man le lada ke jing iye haga ying asem ke jing phi haga je dai jing phi pa me bagi khur haga je dai jing phi khur ki ti bagi me ki pa haga je dai jing phi bagi himan ke para ki ying asem haga je dai phi bat ki marjam ki marpa bat ki bahayang sembaro kade banlong ke basmur ke jing i kade banlong kum ke jing i jung blai amde ke jing i arsap musien niong lar phi tengah tengah masa i di phi tenre ke bau jisu khot yang ai phi mentak long bangi di ban i ya kitu bagi seujan japan i tu kata kalau ke jing khot bangin iye kita bagi sengau jenjar bangin iye kita bagi ladon ke persya se amsyam ladon syu ke jinya kren la khambun labun banai labun senam rumah betep dei bantur segitu bangin yo dia kata ke jipen baik pembiang ya kene kepor ku melaong dau yones ba long tu kasur jung utau berpertahan di kenja loong mau bangadai kutah pen kre ke lenti jung utrai pen be lenti ke senkin jung u bat ya kilom ban pen madan ya ki them ban pentap te ke ai ke bangile ha kan ni kapor kan ke ayom adven ke dei kata bat pen kre ke jing pen be ya ke jing em ke jing ya dei jung ni ban long ki basbon bat kham tam e ba nyen penbej ya ke em shimet ha ke bangi itu ya ke duna jo ke em jengi kum ki Kurdistan tu ble jo ke i punya rap yang ai phi ba kum laong ha ke jing ule banengkong ba ngin ya rap ban pan urlong ya kata ke ya tu lupa jong u i saya haga bau suri unia syong ya salang badi kun lang rod ula basa unia tialang badi kun belang imasikun berusing kini ya bamlang bad kun red jeki unia lamiki umasi bad katengem kini ya bamlang ikun red jeki kini ya demlang using usabam tau langyap kum umasidap hagabanam don syu kata kecing ya syun kecing ya pen hagabata kecing suk kaba ki angel ki wai haga sngi Christmas kaburam hau blai sejrong bata kecing suk hagi briu ki bau blai i hagi briu ki badon kamon baba ngide batlong kita ki briu ki bau blai i ngide batlong kita ki briu ki badon kamon ke baba ene roy Jesus Christ